Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi perlok baro hagani ka por sa sisien nga pediang subhai pi syagani ka program kisau ayam kipor melawan ra do nongsan hima. Ti perlok hagani ka program menta ka kenti nginyo banwan ra syapi syapangki arngut kiri kongsan ki balas dang ye ka wei ni ki kam ka bangila ban ong ba ka kam ka ba compare but kata ka dei ka kam ha ka bai dei ba ki jingbam jingdi mo ti ya kani ka slim terekam jongki kila ai kerteng ke kevels pila ban mudur ba balai menta ka kenti ngi wan rai ni gibreu namar ba ngi kwa ban tip badru ngi kwa ban yo snow ya ka ai ka baki ki la bu jingmut bat kila ju perkhan mo ka ai ka bagi dei ban le but ka bas kon tenat kalong ba hadir mangina yo ban ya keren berki kalong ba kajing anglo jongki kalong ba amtang bakin seng ni kani ka kam henry ka main motif jongki kalong ba kinyarap ban ai kam lem iki para samla te hagani ka por lok ni so komen bangi don yakini ki arngut ki breo ki belong ki re kongsan ki banya sam kan yet kan so chapang ki kam ki baki ki le bar ka jinya anti jongki na do basdang bar ngangai scam pi ki bapet pinyo ya kata ki jingmun toy kum ba pi juyo na ki program ban ki re kongsan ki jongi ki bagi juwan ra na ka por shapi ta hagani ka por ko mang jo ang club na penslam te len ken menta ngin sedang yakini ka program lengba ka jinya keren bar kini ki arngut ki samlarang ba hagani ka por ti hagani ka por nga shimeng ni ka benta bar pidang subhai pi shagani ka program jongi kisau em ki por but akan diat sapangani ka program jongi kum mga kwa bani thoi pi ba hagani ka program jongi dei ni wan ra ki re kong san ki ba kuma pi ken ki banya sam kan diat kan sa sapang ki jing yalin ti ki kam ki ba pile lani ki kam ki ba ki prok jongi ki wei pat ki bang la da banya kren ki le bar ki la pun sngo tingi so komen shibon but kublai shibon nam ta kapor ba ko da jong pi ba phila plat khnang banyan dan benda lang bat ni hagani ka program to hagani ka por ngan ai happy ka benta ka ba kongsan ka ta kalong ka jing pen itho ma shim ni ka benta ban pen itho ski perlok jongi ba pai ni ka program sapang jong pi nang nadu ka kerteng ka jaka shong jaka sa mo but nadu menu phila sedang ni ka kam kublai shibon mo e pi ro ka channel jong pi ba ki phila reach out kan bapila apoy ban bapila wan kenduk khnang ngi mo te ka kerteng jonga ngade Elilia mar banyang ngade founder jong kani ka kevel wine mo te hakaba ningkong makwa banya tu epi khndiat chapang ba kumno bangila asdang kani ka company ka jongi mo ngi don arngut kumba pio I hangne iwe di founder bat manga ngade founder bat ni di co-founder kan ngila sedang kani ka kam chungi na do usnem arhajar arpho na po nong thamai lao jen riu lum basuk te ha ka por ba ngi dang sedang ki don bun ha mo ki challenges la ne ki jing mo even what hadu mentar ngi don bun hi te tang bangim jukan randin ngi ya chakman ngi trehi kani ka kam na mar bale ngi ja ka kam te ka kam hi ke alam ngi ken
te by profession ngatrai kum I counselor mo tang ba berbor hi ke beli bang snai ka wain ro ka dei ba ngasngu tanat ka longkum ka hobby kan naduk mensuang la persyang ban snai ki wain te ngisna ba tang ngisna khandiat tang kum ba shispa arspa letai kum tu mo ngisna tang ban yo example ban sam ke ki parlok lani ki guest ki jongi ngishu I taste kum tu lani don kinu ki kanja party ki barat kum tu ngishu I kan ki bru pada ki appreciate mo ki bang gini ki wine katu kan ka aiman simingi bangin ya chak mat shu bangin le kan ka kam te kham tam ha usnem 8000 ar pho mo ha ka por covid ha ka tu ka por lingim don kam don jami shu shong hayeng tenga perkhat bane ka ba ple no e ka ka por te ngin le ka e ka gumta ka ban sei so mo na mar bangi I ba ki don bun bha ki nong rap ha ka tu ka por le kimla bandi ki so na mar ka lockdown mo te bun bha ki so long kumba shu penle no e kai kan te ngila asdang kan ban pentrei kam nangi penyak yo ya kini ki wine ki jongi mo te hak por ba ngidang sedang ka ngisdang ha ar hajar ar pho tang ba hadu ar hajar ar pho tang ba hadu ar hajar ar pho e ar pho ar ho ni yo ka license pa de ban bangin la ban di hapo ki yo gen hapo ka market mo haki restaurant lani haki bar nang tapat dia haki wine store ni ko yang boleh mah la play kala plenty ani por ba poi pi kan ni ka jaka ban wan interview ni ai ko boleh ri fi mah de ke jingwan ti jing pi ke jingwan yat ti jing pi bar ke jingwan ha kan ni por bagi pila ban promote ini ru kum ki entrepreneurs te ka teng jonga ka de Christian Kevin Pasa mah ngadai na musning ri boy district luno rim doli mah ke badan cham musning ngadai ke marjan bar ka agriculture farm te kumbangi I founder la adop ang menema bagani kadi kalong kum hobi tengaru ngatrai kum district PPM apo district tuberculosis office te kadi contract basis te baru angut ni ngatrai contract basis te naduk miswaru ngi li kelas lang mo ngi pas BSW MSW na Martin Luther te ngi don ka common goal kan bangin ayu takadau bangin sedang wan senai kan ni kawan te ka main objectives ru kum ang naduk ni kong hi kadai ka first objectives jungi givel wine kadai to generate employment mo te ka baat part to prevent and preserve the food from wastage kan kana bagi nong rap kin yo bentalang kan ngi thit ngi yarap ik nong rap ki yarap ngi return kan man ai sa ban wes so te kum bagi ong haga ai asdang hai kan ni during lockdown te gibun lagi challenges kum bagi ong chakmat ibn kendo gawe di financial support bangim don mo namar ngiru ngi dei bestri contract basis melu malate ka tulap ro kabarit sa ka vitip imenta ki mar ki ram mo te por lockdown pet ngi sim advantage ki ngata ba ong beli mi la ban yarap ikin rap mo ngi dei social worker te long ta ngin ai social service kdiat mo ngi rap lang ikin rap tingi thiet ngi sna persang sna ting bagai jing pet ngi tu bagi sna ki wang tingi ayu kini persang ting ITS family and friends tu dan ki occasion ting ki bang ting sedang ban ayu kini tu to so sanan kaweng aku ban yero ep namar ba long nadu ki por ki ba mensuan ong no ma kata ka jinya dei long so tanat ba pi yai ne bat kalong ka ka ba so tanat ba pi don ni kata ka ju ka jing thmu bat ka jing yo I bat kani ka jing yu I jinga jong pi kala penlong e pi ban long kum ni ban sedang ni kani ka kam ti kalong shisha ka mustunat kani ka for ban sangam ki jing pen itho bat ru khan diat khan soi chapang kini ki khana lengkot ma to aku aban kli kani ka jimut kevels balai kevels aku nu ko kom ba pi lapar khat i kani ka kerteng kevels hatu kadai ni em kum tanga pronounce dei yo kam dei kadai to kevels kabut ayu kevels pet mo ha por baningkong bangi wat ya kata ka kerteng mo bangin form kum ko brand ka jenjar bang la persang ban tho mo la bun bang I tho la tho ha pe pang la persang ban sim chok kerteng jong as ai chong I kamwan la sim ki middle name ro kamwan dan ni perkhat ngin ai da kerteng ke ka bakham so tanat ba ken long kam namal kalong kum ni la dang ai kerteng long fully khasi pa de long ki wine pa ding target ndi tang hapo Meghalaya ang ikwa ban shabaro no kan long easy kan ya baro kan long sup e baro ki brew kin pronounce mo teng ni ai ka teng kasi kim na ma pronounce ki brew pa na bar mo ngi perkhat lang ka taro ken takadaw ngi
te hakaba khadu pade ngi layo da kerteng ba ngishim kenya kerteng ngishim shwana I co-founder ken KEE mo nama middle name jong I KEV sorry ka kerteng jong I Kevin di middle name ngishim KEV dan jonga pade ngashim no di alphabet ken ngam na araban shim full ne long ta ban ong sho eli kan muan tingi shim tang di alphabet jonga lightly ELL ken that's why ngi lala ban form as kevel long ngi sngo tanat ngi sngo shong khiaro ta kata ka kerteng mo jong kan ka brand jong I ta ka daw ngi la shim gom ka kevel ken at the end Nasotanat pahala marba pi kakam dei hakono gono kakam em lada ngiyo ikibru kibe trailang kibe sto jumudam kakam berbor kalong kepecam tengah tarai piru pilong hakata higan uksa bat akit bokit ruang bagani kakam ke bafilas dang kanang yar shu mo to haswa begin poisi kibe pat benta jong kajing ekran aku apa punya tu hak bede berkini ki wine kiba kum ki edi ki jaj wine kiba pipi shna bat pipin mi ya ki jaj so ngi la ban ong namar kuma pila mat phang mane mo to ya thu ngi khan dia phang ki so pe ki jaj so ki pangi shna hado mentai shna be kini ki local kini ki so ki ba mi hi na ka jala ka jongi ken im ko ban shim ki so ki bala hab ngi ba hab mi na shabar gum ki apple na ki grape kum ba pio I hi menta ka wine hapo market ka de ka grape wine mo rengi hang ni pat de ngi ka ba khamlong special mo ka ba khamlong kerpang ka long ba ngi shna be da kini ki so ken ki ba mi na ka jala ka jongi na Meghalaya mo kum ba pio I menta ngi don bun jaj ha ki jaj so kum u so meleng nang ta pade usop ho khasi uba lom ta ken ba phin ba mi so pho khasi kham jen jar hi mo re dangi shna ya ka wine pade kibri kisuk bandi ro ang an sakawai ro kibun bha kibri ki om tang bana Meghalaya da kibri ki bana baru ki bangai kane ka so yo kane ka wine ken ki bangi penmi na ne so pho khasi mo te kumba pio ingi don ngi shna usop phi nang ta using nang ta pade usop bra orange usop nyamtra nang tau soyong ro balong popular ba soyong ka soyong wine le mo ki ba ki breu wat ki wine expert ki balawan sini si Meghalaya mo ki lomta ken ki ro ba ka wine ken ka ba ngi penmi na uni u soyong dia ki so hi baro ngi persyang be ban thiet be nya ki nong rap hi ngim thiet na yo na marbale dadangi thiet na yo ka dor kalom ta ken kala khamrem reda ka bangi ngi yate bat ki nong rep mo ki bang ngi yumi ki wan rap ki so jong ki hado ki jaka bangi shna ki ni ki wine ken long ka sok mo ngi ro bat ha ka jo ka por ki nong rep ki yo nong ken da ki wan ra shi sen wan ra shi bun nama da ki le hayo ki hap shong baro shi si ban la ban di tu ki so an re la da ki wan ra ngi pat de ki la la ban wan ra be shi sen wan ra ken ngi la order ngi la pan be shi bun ken to hak bede ber kita kisok ki ba pipi wan ra I kita ki nong rep kidai na nong na po kani ka district hine ni ki wai pat district na keleng nama ngimshim tang naga district jongi kam tamle usok yong mo bangi shim lane usok brap udai na po mairang nang tapat dia ki sok meleng irung shim na po West Coast Hill mo na tanam po mau kerwat rung shim kasyong haki nong rep ken hadu kat nu ki la ban ai ngi persyang ban yate bat ki na mal dang yo khambun ka khambhai ngi ro kan tengah sekolah mana ba pila itu ba kira ki wine expert dai ki balawan ban mat mo ya kini ki wine ki ba pipi pen mi di nakaliang jongki hatu ki la perkhat ban don kata ka jinge trilang ni ban ai ki la jinge rap ya pine Badong ki lat jing yarap TM badan ki don bun bha ki ba phone yang imo ka tu kat ni ki nama ngi jule hi ka ngi jule exhibition nam ta ka B2B mo business to business mo ki don bun bha ki ni ki businessman ken ki ba lawan mat e ka wine but lani ki yo ki contact jong imo ki yo ki contact jong lemba ki ni ki on se ki festival ki exhibition e ki ju phone yang nama bale ki kwa ngi ba ki manufacture ki le marketing me ki shabar ken nama ka ba mentahi bangin ong bangin di shabar ngin patla ran ma ka production jongi kampat bun hadu kata mo ngidang di bitang hapo jela ka jongi ken te ki don ha ki ba kwa ken ban ngin manufacture mangi badan maki pade kin le marketing ken ka ba shabar nama ki lawan taste hi but ki lomta mo ki smoshani ken kata ka production that's why tamba ya ba menta tingin pat long ready ken bangin le kata namar ba nginang perkhat ke expansion ro
ladang ila le hi ki proper tang ai te ngila long ready kan bangin ya tai ki don menta ting ila participate ki bun ha ken ki bangla jule exhibition like not is food show ro ha usnam arhaja apho arthana dengan bakla manga ngila participate hang turo den nama katu habaning kong to pe mo porbangi yo ban ayu mo ban participate ke dia cherry blossom hi kade first cherry blossom at that time ha 2021 kan ba ning kong do bangi penmi kawan do de hang tu hi then ngilong ni so komen do kata kan jong like ngidang penmi ning kong tengile participate ro ha tu ka wine competition mo kini ki local beer and wine competition ba bakala organize the cherry blossom mo but ni so komen ba wat ladangi dang ningkong penmi mo kini ka wine chung hinda ki breu pada ki bang ba ki song tenat bandi mo ba ni la job ro kan ni la long ki vena ha tu ka por ha tu ka competition te nang tu pada ngila participate pada hapo North East Food Show 2022 nang ta pada ngila le chabar mo daka jingilam jongka Meghalaya AIDS but in collaboration with this one Meghalaya Tourism ki yalam yangi shabar ken ban display mo ban exhibition kene ka wine jongi tenang ta pada RC ngila numta ngila shajit mo ban ra ka wine jongi shabar te hakaba bat menta pade hakani ka balaisin pade ngile che Delhi namta kani ka Indian World Food Show ken bala isha je na po ka food processing department mo ki ra kila ngila sha select bangin ra kini ki wan ba bangin pen I ken shi ki brio ba wat ladang ide na kata state ka barit mo ka jela jungi ka barit ndangi la ban pen mi kini ki wan kumbale ki we pade ken ki state ki bana shaba tong asong tenat mo na marbam kuma pilih itu pisdang ho arajar arpo ho arajar arpo we pilih yo ban shim bentah ki jing yakob dai man pen ina mi ki wine jong pi tega bas smok ben shu kalomba pilih da yo tikinaru ya kata ka cingjo kum kita ki la do di haba ki breu ki mat ye kini ki wine jong pi ka ka feedbacks ka bpp yo ka feedback bang yo na ki breu te long ta ki ai ka positive feedback mo na kalian jong ki ba long bagi bangken ya kani ka wine jongi te kadai nang to hiro na po cherry blossom hi bak ai te mengi respond na ki brio mo bagi respond ba kalong positive respond na ta kadao ngi ro ngi kwa ngi yo so much inspiration na kani ki ka ransan mo ta kadao ngi kwa ban shna bon shu halor ka government kala ai sa kani ka on se ka legalize mo ya kani ki fruit wine te da ka legalize jong ka na kaliang jong ka government ro kala ai lat mo bangin iu te ka shibun hiken kala erap yengi but mentale te ngila ala ro bandi hapo ki wine store haki bar and then kala nang yarap chu ban expand kenya kanika market ka jongi opla punya yo yikini ki wine store ro ngila abu hapo ki wine store ro ki wine jongi ken yala di pat pi ladon ka dukan ni ka kinja ayu ba fimu ban bo ni benta ka debit tang ke manufacturing unit mo ka debit tang ke manufacturing unit nang ni pat de ngi ai ken yakitu ki yakini wholesaler mo ke retailer maki ken ki rapan pendi yakini ki wine chungi pat de namar every evening egum tu man si ho ish na wine ni ta janmet ngi namang hap long ya ka ba menta hi bangin nang shoes dang mo te ngile hi kendu hi ya ki breo ya ki tu ki ki businessman bakin lom takin shim ya ka wine jongi mo dangi le kum tu ngi akran bat ki ya ki bang ngi agri em tu ki la ai be ki wine taban pun stuk mo nga namar ba kum bangi jule na kapor nyele ban kentiu ya ki jong la jong mo ta kan kapor na kwa ba finya thu kan ya kan ka jaka ka ba pipishna ya ki wine nang ta pade ya thu iki prok jongi ba hai kila ban shem tani kila ban ni kendu ipi lada kilong higiran san social media ni lada kilong ban kendu mark madro Tama ya yang ini produk ini pila ban yo ki wine store mo ko masam kam ti ru pila ban yo lada biskwa ban tiet te ha dam sanyong te de lada dan gitu ki bakwa ban lej aki restoran ru pila ban lej haran san restoran antur ki se fi ka wanjungi kabadan hajan mar persas long college kan san kata san restoran kadai ba promote ba ki lokal na ndai tangi ka wang baru khoj ki entrepreneurs kan ki bisna ki craft art and craft gitu
and plus hasilong wine house ru opposite muda pila ban yo ka wine jungi pila ban contact ingi Facebook ban mo Facebook Instagram ane contact directly through WhatsApp ru pin yo be production mostly mentally bun na social media ki long ki yo number contact tu tegi bun ki customer ki order wine na social media to ko wengan nyarap biji pelok jong ki bapak ini ke video balada pikwa ban mat ya kani ke cable wine dei pila ban yo hasam kamti harensan mo bad ha shlong wine ti ngatharai kini ki yiki jingtip ki babnya pinyo ban mat tang na da pilai bad pinla ban ai pat yiki tiki nong kumnu ki review jong pi haki comment section mo ti na kabanta ki jingdon kam lada pikwa banyak kendo ia kini ki perlok jongi hakani kapor ya ka phone number jongki kepada ke business number inbo haka screen bat phila ban phone ki phila ban pha ki order jongpi mo tinga thara ngila ban le kata dai pe mo hak kong do pabas dang ka cherry blossom festival mo ki aila de shibun ma ki noshna wine ni yo inspiration nang to hi namar ba ngidon hakatu ka poling padon license era tamba ki sha ken ki ailat be ngi ban ngindi kini ki wine ki jongi te ki don bun ma hakatu ka por ki wine stall ki don chen arpho shujrang te kin don be ngi don bun ma te wat la ka taru ngi ala be hi ban di namar ki bun ma ki breu ki bawan even na shabar eru ki wan namar ba kadi tang kani ki festival ka bahe tam ha ka jela ka jongi te ha menta pat de ha ka ba menta usnem pat de ke e ka bangi shem bat ngi so per ka long ba pe mak por man shwa covid romo ki ong bayangi ba ki klam ai na mangi pa don food safety okay then after that pa de dang ilayo food safety ki ong bangin don excise license te menta fully don chen ki winery all together ki bola don license ngi don bun mo tang ba menta hau ni usnem pa de ka ni ka cherry blossom festival mo ha jara phulai pa de ki maila shu ke ngi ki local bangin participate ha kane ka num ha kane ka festival nama kumban shu ong no ba ha ka jing shisha ki de ban ailat ba ken because kade ka main festival ka ba ki breu ki bana shabar ki la ban yo ki la ban mat e kane ka wine ka jongi nama kat hadu menta hi hoi ki don bun bagi festival badan kebahe kum kanipat ngimpat judon ken tikum bang yo ki wei ki sten ki jala ba ki don kum ki hornbill festival ani kinu festival bahe ki ailat bahe ki local mo tingi kwa ken ba ka sarkar jongi rukan ailat ken ngi bangin showcase langin participate akum kini festival bahe mo tongi sngotunan namar ba ki ba people ya to hangni kilong shisha ki ba ki jingmut mo but ngit kam bat kene kalau ngajing kenturu ya ke sarkar ba atrai ki breo bat ki pro jongi ki baju belin ma ban pai kene ke program ko mangajo on ke Porsche ke por ma yo la si ki don ki ba ya don bentalang apa ke sarkar bakin yo sngo ye kene ke jing ya thu ba bakin pai kman ha ka ba kumno ban pen kyu shwa ye ki jong la jong namar balai ba ngitep ma ye ki imported wine dan ye ki jingdi ki ba bon la yo ba hi Henry ki local pada namla ban yo lada ki bru ki banapok ke jelna napok ke tang kin shna mo ke sarkar ka de ban phai khman shekini ki samla shekini ki bru jong ke jelna ki ba sangi ki kamla jong namar ba kumangi ju I ba hakilat pathai khubor ba ke sarkar ka shai I mean same but ka shai kentu ba yaki kena samla bakin seng kamla jong ti Henry lada kam plilat maka lada kam ai yaki ti lat ki benta bakin peni ye kita kikam ki baki kila seng ti syai kala wei kan poi bat hatu katu kan I mean sim kan penduk men sim kan ladai ti ngangit kam lomba kan ke jingkren jung pi kong eli kan ke por kan la ban pensung thu bat pensai jingmut ia ka sarkar bat ye ki bor badai pek ma bat kham tam ru ke cherry blossom namar bakal island ye pt dengan tharai ka cherry blossom management team nang ni syakmat ha usnam banwan na tharai kan phai khmat bat kan perkhat yang nang benta kumno ban island ya kini ki local wine mo pe mo ki don bun ha kini ki ba ka government hi ken kan ya lamingi ti ki don biya ka ba mentaro next tharai ngin select biang mo sport Delhi kadika Indian World Food Show bangin let ban pen I kan kini ki wine ki bang isla la ka na ka jela jongi nanta pa di kidang don hi ki ba bangin haban let siapa Bangalore and then ka wei pa de ha
bangin kini wine festival hikan kiba kan alam hidak sorkar ngi bangin le pen I kan syabar kini ki wine bangi shna bangi tangin skotanan ikita ki boroma tangin pois ko pat ka benta jong jing ya keren ngakwa ban bu gajing kelikum ni hak biya dei bat ki kor ki bor le ni ki machine mo ki ong hatu yakini pi le komno pi yo jing arab nano ni pi haban pelud hi naladine ya kaba pila yo ihi menta pat de ki bangi la pen mi menta haduk ya kaba menta hi ngidang persyang bet nalade hi mo ngim pat yo investors na ro ane nakalian jong ke sarkar ro kani ka bangi pen mi hi haduk menta ka de bet naka saving jong hi kan ka bangi yo khandiat kan soi mo na kini ki machine ho ngim pat use ki machine ki bahya kidang de ki machine ngidang use bet ki manual semi manual machine ketang ba ka de naka saving ke jong hi kan te ngila persyang hi ban approach mo kam tamle bangila ale mi hi po prime ro ngila apply hi to ka 0% interest loan mo tangba ki claim accept pada ki reject ngi ki ong ba namar ba ka wine kala hap hakata ka category ba ka de jong ka alcohol ken ta ka daw ngi claim yo kila reject te ngila persyang mentaban approach po food processing te kila na po food processing pada kilong ki agree ken kin ahi kata ka loan with subsidy ken to hatu kadai bai tangye phi basa reject ni yaki babon ru ki syakan tanya ya kata te ngam datip bahamo namar ba ngam tip mo ki we ki le apply na am na kaliang jong ka wine namar ki we ki bade na ki we ki benta kum ki ba process ki jingbam mo to sibuk kam de ka wine la ne ki we ki business ki padiang ba hapo prime nama ki support ba ki entrepreneur mo matrai kala bande tang ki wine hi baki kim padiang ke na kaliang jong ka bang to kani kalong gajing kentu mo ba namar ko mangina te ba kani ka prime kadai ka we ni ki lat ka ba pen keu ba ye kini ki breu ki ba seng ki kam la jong but nang ni she khamat ngatrai long ba kani gajing ya keren dai tikan long no kata kajing perkhat thamai ba kumno kin wa di kita kilat kilanti ban kentup no kain hakawai pat kaliang kanamba kibri ki ba kumo phi ki ba seng ni kini ki kamru pinyo e ki jing harap mo ti ngi sok men shibon e ba ki ki ba phi phila pun sngong atharai kan pen shai bat kan pen kelaru ye ki jimut jong kinong penyai ha ki ba bun kiliang bakin kinari kita kilat jing harap bat ka basung tena da kalong ba kani ka jing thumu ba ka jing angno jong phi kalong bet ba bada da pimpat yo iginu jing harap bro dari pi keloi ban pelut daladi mo eki ne bentaban penyak syakmat dia kata kejing angnut bar kejing terang jong pi te halor kata aku ban bu kejing kilikum ni kumlu pi kum kita ki la pendep ye kejing puli MSW dai te kumlu pi long kata pisto long kumlu pi kwa pat le ban le ya kani ken long ha ju kalain te ban ka ba pi la pendep ban puli ken hiba Kevin gani long gani ga long no nomor menta ka pertem ta ka jenjar pha ka jing yo kam ji yo jam dai ne te ngi ru ngi shitrei contract business sapo ayo telano kon kut ka contract ru tip te la dan lupa ka business la de ka khomsup kala long no pa ka liu mo la da kumi mdei tang ngi ki ru dan mar babun hi bru menta mdei tang mangi tharai nomor bun ki betre contract business ki lebat ka kam ma pa kelong ikum mangi menta le kan ka wine mi mong ba ngi yo nong bun ring nang persyang mo kat tu kan ni ka mi ka don hi ka jing mentai amar kadang de ka small scale production industries mo kal small scale te kan ni pat long commercial ong no ba ngi naduk mensyahi mo ngi don ka ju common interest kumbangi ong mo lada ngi le ngi don bekoi jing mut kumui ngi mensyar ngi le kelas lang tingnya pas lang na ka ju university ban ngi tre lang haju mon mentar ngi don common interest bangi sina ba ngi wain tingi syu ong ba lada namar ba ka kum ka jing ka tre jing ong ba ya ka tv eliminate no ka arah jar pesan tingin passion no lada ngi don pa ka backup mo terlalu don ke business pun ini asuk ada ki eliminate no arah jar pesan ngi yo kam yo jam syu namar ka age tu kam kalau long ka lai nang ya sakmat phi kam up adu ni kam mendaki ong kumbasu ong na ba out of 100 90% of the youth are still unemployed long ta
nomor ba jenjar ho ji ke jing kami jam tementah pasang ini business pat la sai dengan expand siong ilala ban bu atang e kemo men dia perpatang tu ilala ban mi lagi 1000 liter mo pau 1000 liter tidak kam kini ni employees kemudian kita so inside so kita punya machine ni pat ni marketing long term to kau yang aku aban ai ka jing kentu mo ban ai men se mi phi ba kermen beleng ba ini machine ni barit iba don hang ni dai ti kat nang ya ki por kisnem ka jing tulun jong kisngi ki banai matharai hagawai ka sngi pinyo pan bu da kawai pat ka machine ka ba kham he ku ba phila ong bahkan longru kawai ni kila ai kam ai jam iki kena samla mo tiga aku ban bu ka jing kali hang ni ba long hatu hakabe debet kini ki wine mo pidon da ka kinhon le ni ka association ka ba baro kinong snawain ki ya so le ni kedon bentalang hangta but ka kata ka association ni don da ka association namar ba ketika Meghalaya Fruit Wine Association mo gidang shu ya form hi kane association room namar ba lengba ka association gila ate ban approach ke government la ne dangi don kam kino ki jing arab mo kalong ladangi le maroi bing le krenam kam dalong shongkhia than ken kata yes tambah ladangi le as a group de long ta ken ka government ru kham sngap mo ladangi kren te kade kata hi ken bangi kwa hi ban form ka association khnang ba ngila ken ban yarab lengba ka association ngila ban ya chakmat ken hakane ka kam ka jam ka jongi to de kan ka por ko ban bu skoi pat ka jingkali bat kata ka long ba nakaliang gibahing hasam mo hagapor ba phi mud pan sedang ya kani ka kam nei ka jing kentu lani ka ka response ka ba phi yo ni gibahing hasam jong phi hatu ki ai ba ka jing kershanya phi ne kum ne bas dang te long kumta mo namar ka business no risk mo hab mantik risk ke business la da sedang ya no business ya mantik risk tengah la syuang hing ba himut un sedang no ko business mo da pasna ni ki wain marnya iba bun ke diman hane po ka state jeng ke je ki arab hi ne ka liang tamba muslim da adu kata ban panjing arab namar ba nyatre tama te ka visa bangi yo ketulok ni pelang tingi yen tas langken ayu dan kalian family tiki on go ahead ben abal amut ban le kata business te go ahead in support ada jing dan kami dan ngi pat ngi long ngi sia tring te tingi ya pelang pisang len tas lang long pat dang di kabarit mo impal dan kam adalah sai dalam kam he business te kam dan kam ka financial support te ka kam he te ngi la ban panjing rap syo tangi so tenan to kamu pilih itu mana deh namar ba PR ngut PR tray hapo ka TB hospital ka badan teh hapo mau prem dai ti kumnu pat phi ya batti ya kapor namar ba ngisotho ka kam office ka ya la ka jong kani ka kam jong phi ka phi seng pade ka ya la ka jong ti hakonu ka por phi tray pe mo nama ngi mde bangi tre bitang bangi rengi kumbangi ong hi bane ba ngi yele ban ai kam ki we ro mo ngi bu hi ki no yarap ki jongi tamam pade ken belong full time ki ngi bu part time ki tu ki khana ki ba ki don ka tu ka ne ki drop out ki bajenjar mo ki bajenjar ha ying hasam ki ban hap 3 months step an ki le school pada por janme la ne ki don ki ba le school janme ki tre por man sing shim ku mi ki tu ki ni ki jai khana ken namar ko ban shu angi ro ngim dere ngi bangi wana kalonging long sam ka ba bet ba biang mo ngi wana kalonging long sam ko bajenjar mo ngi bun hangi ki jing e ngla sham ka jing im jongi ro ken kata ka jing ya lenti ka jongi te hakata ka ro kam ngi ro ngi don ka jing thumu ken bangi nyarap lang ki ku mi ki tu khana ki don kam ken mo tingi khot iki makin yarap lang ngi hoi ngi le tre la de tamba ngi la batai pa de ki ngi la pati pa de ki kumno bakin tre e ki la anang hi kan tenda janmit em to dangi lawan pa de ngi lawan tre bet nama ngim thai re ban tre nama bale ngi e te ka kam mo teng la poi khat ar baje da mit ngi sngo ba ngim yo sngo te kata jing thai namar ba hadu kata kalong baka dona do man sem kin bangi kwa shisha ban tre mo ngin tre dai hat be takadongi long imtahi da janmit ki lale ki tu ki batre pa de ngi shim samangi ke ngi le etu ka kam
Te daman si pada ngila letre ka along tu. And then hagi si syuti, hagi si saja yang tu ngila tre, ngila I full dia bet. Adon hi. Kala adon ki adon lang makiru tambah long. Kila adon hi long na don step la you ter kila de perlin maki, kila le nyok ngi pat ngene tre do khat RPG khat arsteng. Ta bet man kasi jule. Namar la dang imle umta pada ngimla ben berpiang ke teman jongki umta gi customer mo. Nambar balik tre ru long kalau long nak bangin imla man penduna sekam la dir imla sekam office imla namar kam office ngi hab kan bangin nang tre hab penbiang ki report ke ki te dak wan teng kemunga ini di counselor te si I counseling to iwai tre lai sau buji mo kemunga pat ngahab tur tengah ngade pe ini ki private practitioner teng ali kendo doktor ngahab api doktor te dang de ini si dang de le ki kambat ki kena tengah pat kadawan te inilah teng ila arab lang teng ila thai la song tengah sedang tri semua ka ngelong kan wis te kapor kalau long ta Kawai ka bangas ngotenat ika jinga tu jong pi baro arma ka ni kapor kalong ba PG lani piwat iki kena kiba dub mat ki padan kam ye ka kam mo ada kilong ki balik school men meet men step ni kiba dan kam syai kata jinga ra hinga saman pendam ya kata nga ku blai pi bat ngakit bokit ring ni ka kam jong pi pat nga i pro janga kiba pa ni ka video ro kan tu pi bapin nang ya kini nuksa ka bakini ki salarang ba jongi ki pro jongi ki ba ni la ya keren kani ka por kila bu kadi nuksa ka ba bahatam pat ka ba ar ka long ba nga ada semua komen hadu kata-kata namar balai ba pi kumbaki juong dei kini kira tu men ba kakam dei haba pi je kakam em but lada pi ai lut ye kata ka ke ba pi dona ka donut dei kakam jong pi kan tio ye pi balang ba jing tres tong jong pi kan tio ye pi mo ting kit bokir biang ku mangalaong mani ba kani ka jing tres tong ka jong pi ba kani ka jing themu jong pi ka jing angno jong pi kan nang poisa clear jong kita kilo te ka jing kli ka babut par aku aban bu kani ka por kalong ba nalor kini ki jaj so ki ba pi la pan mi dei ko ba pile tho mani kong ili ti hatu kidang don di ki wei pat ki jaj so ki ba pi pinang pen mi shu kat kum ga jing kala jong ka ayom Hoi namar ba kalong kum ni ke ni kuman shu ong no shani mo so de don makna so yang ro mde te ba kinong rep kila thung lupa banong thung shibun ban sinawain mo ngi don de kini ki so belong seasonal mo kat bawan ke season yu ki so ngi shina ngi lep im ta ken kat ba ngi yo ken hak season te kawai ka bangi kwa le man ta ka ba thamai ka de sticky rice ken bangi kwa ken ban persang do sticky rice hato ulong ku no mo namari bun ba ki bathong itu khaw kham tam utu bayong te ngathrai violet utu babet ngi kwa ban persang do tu ken pet ken kalong kum no namar bun ba ki nong rap ro ki thung ba tu tengah kwa ken ban persang lang ken ulong kum no mo yo tu sa yo ha ki por haki por telang hayo ngin yo ba hi mo tamba da piyo ki tu ki balong ba sma ubi ba te ka de ha ki tu ki por ba ki beri ki ot ka ba ken ha por badang mi thamai tingi persang hi ban yo ki tu ki khaw khnang bangin yo khnang ba ka tu ka onse ka aroma te kalong perfect ba ken bangin sinawan ka jing semua bang tingi sungut na ro kata-kata kan ka jinga keren namar ba hoi teng sungut kumbang ila nanglut lani ila tip lut ki ai ke henry hidang don perki benta jong ka jing im ki bangin poi perkhat ti ki ai kita khamtam ki bakum gini mo saphang ki wine ti ngathara ki polok jong niru ki smoy ha be kata namar ba kidang pon hitara ki wei ar ki bampat tip ba saphang ga wine bat ngangit skemalam ba kan ka jing keren bat pi i ba kevin ba kong eli kan long sha ka jing bento ki polok jong ki ba pai ya kan ka video kan ka porma ti sekawai nga stok ka jaga jinga keren kadang long ka bastunat bat kadang ya ka porma tinga ko aban bu skeni ka we ka jing kelipat ka long ba ka jing themu jong pi ba hatu ya kani ka kam pinang yai pentelun ba syakmat ni hatu pidon bat digi we pat kiti jing themu jing angnot ni ba kumba pila oman ni pitrik mo tri contract dei ti hatu pidon kata ka jing angnot ban tap kam sarkar ni pi berkat kumno
em mentata yang don siu fi nomor ngam da ko asiu hiru long nomor ngala long don interest wa kan kam de nomor kam jong lo jong mo akan ko por fi 1 fi 3 dai kam sarkar fi le ak por ko biang abu khoi biji fi pe be ak por biang ti ni nong pentulun be nomor ba kan ni mdi bangi long bangi sina menta kan kut no mo peteng kan peteng kan hai kun khti jingi ki pan sabut hadin mo kinang yai kentiu ke ni kan ka kerteng kin pen long pen pau kham chakmat kan ki bil wain mo walang la job wain competition national long ndai nang pa su ban pau ban nomor ba de fi compare ka wain jong na parang bat na sabar state kan bat ka jongi hoj kum ka ayu mo kan ni ka sula kala pau ba din nem kala ya all over world ndai kan ni ka wain jongi kan sakon betang ha maglia ndai la dangi stress tom su terakhir wis ngir ngin sapoy ngin sekot ketemu kot kibru ngin sa yomat e kata kawan ko banggen kapo separ India separ outside the state ngamtem ba kevin pila ina em ko ka khubor ka ba kala sapriam kha ka khubor ka ba kadan ka wei ka jing peninam dai ka ba pelong hang tai hapo Saudi Arabia Dubai mo di pi usok turun hang to dai usok turun so nyamtra kemudian kibri hang teh bo Dubai ki dawa ba yu tu kemudian ki kwa ba ti ha ka jo kapor ka jingkit bokit riang ka long ba ai baling ba kani ka jing sedang ka bari jong pi kani ka wain jong pi ru kan poi sheki benta ba nim poi perkhat mo sheki wei pat kiri ha ka perthai ti ka jingkit bokit riang sa sisien bat ai ba kani ka ka jing tung ba ka jing sedang jong pi kan long sha ka ba sai so bat ka ban long ru kata kala ai ka mai jam yi khna samla ti kebentar ke khaddo haswa bangin penkut ya kan kajing ya keren jong yang ke por ko ba fin pasat kan jet kan soi kita ki kentin kentu kan pam dengan bentar kina samla jong ni ke bedan ya kita ki sap ki phong ba kijing ang lot ki ba ki temu ban le ka e ka ba nakal yang jong pi kum ki samla rang ba hang ni ke por ki belas dang ni ke kam ki bala i ka perthai ka long gumnu ka e ka ba pi don ban pen sungoi ki bat ai man se mi ki hang ni ke por ta sedang swani kong ili ka e ka bang ko apan ong hang ni ke por ka long ba kuma pi menta ke bapin ab hi kam sarkar kam dere ke basuk na mangi labun ha ki yu mo ki khna samla ju ki myo kam yo jam ki kwa ban kenti pi ba yele ken ban sedang ki kam la jong wat la de ki barit ki barrier lile nama ke baro hap sedang i barit hi mo la dangim sedang i barit nginum poi ra shik ba he ten ta kadang aku ban ong ban kenti ulang ki samla ba ki de ban kim de kin bandu jing kermen la da sedang kinu ki kam nakal yang jong kim jude ban le ran wat la da de ban hap di alumuri rum jude ban le ran nama kadi kam jong la jong ngi de ban song sarong ke ta kam namar ba at the end of the day hap ban treshi tom bangin yo ba bangin la bat pen bit pen biang bat la dangi sedang ki kam jong la jong de tang ba ngi la ban ya rap ila de ngi la ban ya rap ru ikiwe mo ngi la ban ai kam ai jam lang ikiwe ru ken dan nakal yang jong ate asyik orang mo ba kanong kum ka awareness atat ba muslim tagi ai ki unemployed youth skill angap ho drugs teling ba ka jing bun ba ki mo ki tension mo damar kila hel asan kum kin pawan span ka jing lut jing san na jing kidan ki jing le ran de mangi na monoro te ki ngam na jing ayu jing di drugs la ne ka jing bot parlok mo dai chu ai jing mun ai fi ba persiang sedang ikam la jong lai long barit ru mo kembali orang ni Eli Syakmat bahawa lai di badi alumri ni dukan barit ru de ban leran ban wan Syakmat ka jing tre sistem ka si ong jing tre sistem ka ba fila tre sistem hang wi si kan sa sai so bet te ling ba itai ku jing ai musim barit te kanang bagi kena samla kinum du jing kerman mana nomor menta fitip ke pertai kalong ke pencar punya kami jamwat lah kontrak basis long ke kontrak basis ro nomor ngai la dia ngala apply buntli kamu ngala poi first waiting list and ringam yo ke ngata kam alas ngan ob no wan yo daga kontrak basis kan andai hatu por long perbung nang pas na po college nga persang ban krekot amar bagi ong lada fi krekot bahate pila ba exam te pinyo kamu personal interview andai nga kat bang le untuk yo first waiting list kala penya na te nomor ba kumno ngala exam ngala personal interview andai ngam yo kam andai nga su ong ikna samna wadu kermen prestem
te ublei ro uyo i jing tristom yang pi mo nomor da fi tristom te fin yo kaj be yo so ai ta ko ple shibun ku ble shi bun ba Kevin bat ikong Eli kawe ka bang aku aban oh ni so bangin pun kot kolong ba kena jungi hapo ke jala me kali ya kilong kena ki badannya shibun ba kisam bat ngangai scam pi ki perlo ki bapak ni video ru pin sedang nak ban perkat thamai bangim dei ban yai ap khmi than tangai ka kam sarkar henry kumnu bang perkat ban wanra dan ban puson ni kita ki jingmot ki ideas ki bat thamai bat ban sengkam daladi bat ban ai kam ru ye ki wei ti kadai kom bai ong kong Eli wat le ranya ka kam lada kalong kabarit ru henry kan mau ba ka kit pat ye ka jingmut bakrau namar ba kumbapi ong ngastonat ba tawad ada kadai ka kama di almuriru henry lada pinang hiban kle ban penwandor yau tau almuri ha ta garukom kibreu kin kam wan chapi kum ta ka jing tristom kum ong iba Kevin kalong kemudian kam tam ha ka jing im ti porlong kani kalong ka jing keren ka lingkot ha kani ka por ha pedeng jongi unong san hima bat kini ki armut ki sam larang ba iba Kevin bat ikong Eli ya ki ba kila ai kerteng ye kani ka Kevel wine ma kalau syak jing songtunat ada kata-kata bat angai scam piru pinyo e jing mentoy pinyo ya ka juga jing ai men sem ka bagi neki samlarang ba kila pasat akan ni kapor bat ngila poi syak bokot jangan ni jing ya keren ai ku blai ye kapor ka jong pi ku blai shibun